ngila pendep na em ya kata ka jing ya phet thong ngila pendep na em ya kata ka jing ya phet thong ka ei kata ka jing ya phet thong ka jing ya phet thong ka dei ka jing ya kop lane ka jing ya pen ibor hapadeng kita kinong ya mare thong unong ya mare thong haswa ya ka ba unong ya mare ban mi hakamadan udon kam ban pelut shibun kapor ban praktis ban aya kapor ke jungu ban le ya ki exercise ya ka ba ula ban mare bat ba ula ban jok ya tau thong ba ula thmu ban ya mare bat om dei tang kata ban ai ya kata kapor ban le ya ki exercise udon kamru ban bam ya ki jing bam ki batte ki bala ban nyarap ya ka met ke jungu ba un yo ya ka bor ba un klan ba ula ban ya mare ban ya pendep ya tau thong ya uba ula thmu ban pendep kam dei ka basuk ya unong ya mare thong ba un ya mare haswa ya ka ba wahaban ya mare wahaban ya shibon kijing ya kendu kijing ha kijing im kijung kam dei ka basuk kam dei ka kam ka basuk ban ya mare tena mar kata unong ya mare thong udon kam ban ai shibun kapor ba ula ban ya pen ibor hapdeng kata ka jinga mare thong ka ba udon padangi phaya ka jinglong ka ba kan jamusim ka jongi kum ki bangai ni mentangi don hapdeng kata ka jingya mare thong jong ka ne ka jingim ka jongi hato nilan em ban pendep ban poi hadu ka bakut jong ka jingya mare ka jongi unong ya mare ka don ka jing sedang bat ka don ka jingkut nimla ban ino tang steng por bangin yo ya ka price idon kam ban pendep hadu ka bakut jong ka jing ya mare ka jongi tena mar kata ka jing im kustan ka jongi rangi pet ka don ka jing sedang bat ka don ru ka jingkut ha unong ya mare ka don ka jing sedang bat ka don ka jingkut ha ka bakum kata ka por ha ka bakum ka ne ka por ka badap da ka jing sniu ka pop ka jelei ngilong ki banget ki bakumno ngilong ki kristan ki bakumno ngila na em ban pendep ya kata ka jing ya mare thong jong ka ne ka jing im ka banga bat phingi don upol haba utho ya ka ne ka chithi hau ne usyakri jong upara jong ubaya trelem hakam ka jong utrai uba kerteng Timothy usneng ukuntu ya Timothy kum uwei na kipara baya trelem hakam ka jong utrai Timothy udei ubakala ha ka jinglet yalam ka ba arsin ka jong upol ha ka snong ka ba udon ka ba dei hapo lustra uneu briu usamla Timothy udon ya kata ka nam ka babha hapo jong kata ka snong ka thao hapo jong ka balang haba upol ulai banyalap ya ka gospel ha kata ka snong ka ba Timothy udon kibriu kiyaro ya ka nam ka babha ka jong Timothy upol ula ibha ula ibit ba un ya trelem bat upol banlet banyalap ya ka kam ka jong trai bat upol ula khot ya une usamla Timothy ba un sharai ba un pek ba un khmi ya ka balang ka badon hapo Ephesus ka ei ka ba upol ule kalong haba ulet banyalap syaki balang keleng hakito kipor ki balang ki roy ki yeng ki banget ki wan ban nget ban pdiang ya ujisu kum unong pen im jongki upol de unong yalap ubakrau hakipor ko men shwa ulong uwe na ki nong pen stomben ki nong yele persya ya ki banget ya ki kristan Henry nadu ba ulay kendu ya ujisu ha kalenti benlek sa Damascus ulong uwe unong yalap ubakrau tam ki balang ki roy ki balang ki yeng ki banget ki briu ki wan ban nget ban diang ya ujisu kum unong pen im joki haba upol ulet ban yalap ya ka ketin ke jong blay ka ei ka baja ha ka ne ka sthi ke jong Timothy ya ka ba upol la tho usneng ukentu ya Timothy hadangin pule ya ka ne ka sthi ke jong Timothy ngilam tang ya ka jing sneng ke jing kentu ki ba upol usneng ukentu ya Timothy kum usyakri jong blay kum uparas syakri kum upara ubaya trelem ha ka kam ka jong utrai kum no udai ban im ha ka ba kum kata ka perthei ka badap ta ka jing sniu ki banget hapo Ephesus ki dei ki banget ki ba ino ya kita ka jing syakri ki joki tang steng por upol lalet ban yalap ki briu kila pediang ya Jisu ki nget kila bishar bha kilong kita ki banget ki bas kem ka jinget ki jongki Henry
suki ki kelon ki hapno na ka jinget ke jongki ka jing sniu kala roy kala kiu hadu ka ying jong ki banget bat om dei tang ha ki ying rei kala kiu ru wat hapo ka ying ka bakentang ke jong blei ka pop ka ya stat kata ka jing sniu ka pur stat hadu kata hapo ka snong Ephesus dei namar kata ka daw ka ba upol ukentu yau Timothy ha ka ba kum ka ne ka por ka ba sniu melong u Kristan u ba kumno me dei ban im mela pendep na em ya kata ka jing ya phetong ka jong me upol ong nga ngalale ngala pendep ya ka jing ya phet ngala ri ya ka jinget henrei ma me mela pendep nem mela ri nem ya ka jinget mela pendep nem ya ka jing ya phetong ha ka jing im ka jong me namar kata ka ei ka ba upol ukentu yau Timothy kalong to sharai ko Timothy to pet bha to pendep ya ka kam ka jong me kum unong trei ba blei la tan rong hame ba blei la ai hame ya ka ta ka kam ba me hapan pendep ban trei ban nyalap na ka ktin ka jong blei hakine ki sgi ki ya ki por ka bangingi don ka jing sniu kala roistet hadu kata ka pop kala roistet hadu kata bangim itu su kino ki badai ki banget kino ki bomdai su ki banget ngilaya khlek lang bat kata ka jing sniu ngim pen ya per na kata ka pop ngi persyang ban pen ya srim dur yala der rengkat bat kane ka perthei upol ukentu yang apa phi ngilong ki Kristan ki bakumno ha ki bakum kine ki sgi ki ba ka pop ka jelai ka jing sniu ka jelai ngilong ki banget ki bakumno ngila rin em ya ka jinget ke jongi ngila syarai bahan em ya ka jinglong Kristan ke jongi ngidan kam ban keli yala de ha ka jingim ka shimet ke jongi ngalong u banget u bakumno ngala rin em ya ka jinget ha ka jinget lenti ke jonga ngala syarai bahan em ha ka ta ka jingya phetong ke bangang don ha ka jingim ke jonga ngidon kam ban keli yala de ngidon kam ban keli yala de kumba upol usneng ukuntu yau Timothy usneng ukuntu yang apa ya phi bangi dei ban syarai bha ya ka jingim ka jinglong ka jingap ka jongphi ngadon lai teli kimat kibang akma ban persngeu phi ha ka ne kapor kamat ka ban kong ka dei ya ka bangala sim nak dekhot ka basan jong ka tu ka ju kal nong ka basau ka ba ong kala nong ka ba ka dekhot ka basan ong henrei ma me to syarai ha ki ek e baro to syak sitom to le ya ka kam unong ya thuk khana to pendep ya kata ka kam ka jong me to pendep ya kata ka kam ka jong me ka benta ka banang kong ka bang ko ban pensngeu ha ka por ka long henrei ma me to syarai upol usneng ukuntu yau Timothy kum usamla kum upara ubaya trelem ha ka kam ka jong trai uong henrei ma me to syarai kine ki kintin kikit jingmut ba upol apostol ong ha Timothy pet saudong jong me ko Timothy ka perthei kalong ka bakumno ki banget hapo Ephesus kilong ki bakumno rangin pule na du ka basdang jong ka tu kalanong ngiyo i ba ki briu kilas dang ban ya be ya kita ka kiram phong perthei kilas dang ban ya imlang bat kita ka jilong perthei kilas dang ban ya penisrim dur rengkat yala de bat kene ka perthei rangin pet ya ka history jong ka balang hapo Ephesus haba upol ulet banyalap kidai ki banget ki pediang ki perkhat bha ki pada bisar bha ka ei ka basniu ka ei badai banle ka ei ka bomdai banle handai suki namar ka jingya khlelang jong ki briu ngong pi ka nong ba Ephesus ka dei ka we ka nong ba ka ba ka khai ka pateng ka yat bha ki briu na kaleng ka jaka ki wan ban poi u Hindu wan ban poi Muslim wan ban poi u Sikh wan ban poi Kristen wan ban poi kisa da kisnem kadon ko we ka jaka ka ba ka jhat mo ka station jong ki jhat ka sange hangta ki briu na kaleng jong ka ri ki wan hapo kanong ba Ephesus banle ya ka khai ka pateng dei namar ta ka daw ki briu ki persang ban wanra la ki jong ki jinget ki jong ki ka jing sniu kala roy hadu kata ba ki banget kim kenshu wat hadu ka ying ka ba kentang ka jong blai ka jing sniu kala kiu ka pop kala kiu hadu ka hapo ka ying ka ba kentang ka jong blai dei namar kita ka daw ka ba upol ukentu yau Timothy ha ka ba kum ka ne ka perthei ka ba sniu kum no me dei ban im kum no me dei ban long
melak syarai bhan em ya ka jing im ka jong me melak syarai bhan em ya ka jing im ka jong me ki briu ki persyang ban pen ya srim dur ya la der kat bat ka perthei ka kitin ka jong blai kala maham wat pen ya srim dur ya der kat bat ka perthei ngi im ha ka perthei ngi syong ngi sa ha ka perthei henrai kum ki banget ki jong blai ngi dei ban pen kentang ngi dei ban pen ya pher ngim dei ban pen ya srim dur ya la der kat bat ka perthei Radang pen ya srim dur kat ya la der bat ka perthei ka ei ka banja ka chi im ka jong ni ka ei ka banja ka jing sniu kayo ban sensyar ka pop kayo ban sensyar yang apa dia phi ka pop kayo ban sensyar hagini ki sngi ki bamantangi i ki khun samla po jong ka balang ki long kemi ki long kpa ki long ba ki banget po jong ka balang ki persyang ban pen ya srim dur ya la der kat bat kani ka perthei ob don shu ki banget ki bawan ban IT dala ka jong ka donut dala ka jong ka mon ban syakri ya blay Iwan sa gijinga sang tang ban pendep rukom. Ban pen I mau ngilek ran menteri ka sngi blai ngilek ka gijinga sang. Henry ban ong ban syakri yau blai ban IT na du ka donut bat ka mensim. Nyar bangin siam ka dik sngi ko menta. Namar balai namar bang ngila IT. Ya ka perthei ngila pani srim dur ya la der angkat ka dik perthei. Ki kun samla ki jot. Kilong kemi kilong kapa ki stang ban jangai. Nak blai. Ki abe ya ka perthei. Ki persyang ban pendep ya ki kam jong ka perthei henrai ki ibat ya ka kam ka jong blai upol sneng ukun tu yang apa dia phi ladang ilong kumta ka balang ka long ka bayap ka jing klan jong ka balang kam syong hau pastor hau temen besan ka syong hang apa phi ka syong ha ki khot jong ka balang ha ki banget ki bana po jong ka balang ngilong ki kristan ki bakumno ki banget ki bakumno ngila syarai bhan em ngila ri bhan em ya ka jinget ngila pendep em ya kata ka jingya phet thong ka jongi kumbau pol ong nga ngala pendep henrai ma me ko Timothy to syarai na ka jinget ka jong me keli ya la de radang ikwa ba ka balang ka jongi ka long ka im ka basan ka syong hanga pa phi om dei ha ki pastor om dei ha ki teman basan ka syong hangi wi pui baro kumnong in pen klan kumnong in pen im ya ka balang ka bangingi don kumnong ila ban pen I ban yo I ya kata ka jingi pen srim duri jongi bat kane ka perthei yo I ngis ngau thu da ka bang yo I ha ka di ka bam ha ka yat ka yeng ha ka riam ka bet ha ka kren ka khana ha ka jingim ka jinglong ka jongi ngim I thu shu mano ki badai kristan mano bam dai kristan ngilai khlek lang ngilai im lang haju ubangnya jiru ule ya ka kam ka bai persyak ya ka mon ka jong blai ubangnya jiru ule ya kata ngim pen kentang ya la de ngim syam la keli la de ngade ka ka kam ka bangang ha pen le bat ka ka kam ka bangang om de ban le ngim keli ya la de ka ka ba ka donut ka jongi ka kwa ngile ya kata ka ba ka donut jongi ka kwa ngile ya kata ki bangai tak ni ki sngi ki im ha kita ki jinglong ki briu wagina ki sngi kim khen shu ban le ya ki kai baro tang ban kwa ka danun ka jong ki le ya kata kin pendep bet kim syam la khen ya ka ba ka kitin ka jong balai ka khang persya yang ap de phi bangin le ha ka bakum ka ne ka por ba ka jing sniu ka pur stet ka pop ka yat stet ngilong ki kristan ki bakum no haka ne ka perthei ka bangi imenta haka ne ka juk ka bangi don menta ngilong ki banget ki bakumno balai ki long ying long sam kristan ki jot balai ki khun ki kti ki jot balai ukpa ka kemi ki jot kim poi ban syakri yaw balai namar ni ailat bangi pen ya srim dor yala dereng kat ba ka perthei ni ailat bangin penisrim dur ya de rengkat bat kene ka perthei de namar kata ka daw ka ba ki khun samla ki jot kilong kemi kilong kpa ki banget apo jong ka balang kilong ki batlot ki baswai kim IT la de ban syakri yaw blai ki shuan ban pendep tang ka program ka siu blai ka kitin ka jong blai na ka sthi ka ban kong Petrus ka lenong ka basan ka dikot ka pra ka ong to phinle adkar
to phin sarai naba uta unong yele jong phi uba usoitan kumusing uba kerhu uyat keleng udawat khnang ya uno ru ba un yong teli kakitim ke jong blai kalam ham hang ne kong to phin le adkar to phin sarai naba uta unong yele jong phi ulong u kumusing uba kerhu ubadai usoitan uyat keleng udawat khnang ya uno ru ba un yong teli u Petrus utho dalade ya kini kikintin ya kai ke ba ula syam ulamat hak kata kajian enti ke jong hukum unang but jong Jesu kai ke ba u Petrus ule usnang kentu yang apa dia piu ong to pile adakar to pin sarai bha ya ka jim ke jong pi u Petrus udai usendran jong Jesu unang but jong Jesu hak kata kami aswa ya ke bakin kem jong Jesu ong hak ka bari usia laisin Petrus menlen yang kadai ke basisah ya kai ke ba Jesu ong haba kila kem yang Jesu kila pen ba yu da keding pna banle syau ta ulum Kalvari u Petrus ubut nadin kham na jangai kham paji kendiat re andal po ya kata gawe ke jaka ka ba ki briu ki as ading ha kita ki ying ki jongki plau ying ki jongki ki ong ba uneru ude we na ki nong but ki jong Jesu da ka balen ulen ba ngami thu ya Jesu ulen ba u mi thu ya Jesu Hendrai udai pat usendran u bahajan jong Jesu nong but jong Jesu udang lenpat ya lau kenrat ukendit penriu hadu ba usiar uriu laisin uken mau ya ke ba Jesu ong hau usayam ketang usajau mat usapai donut u babe ba umla ban sarai bahaya ke jingim ke jongu u Petrus u babe uyam ketang upai donut namar syamla ban sarai bah ya ke jingim ke jongu dai nama kata kadau da ka jing syam ke jongu da ka jing ya kendu ke jongu hapadang kita ka jia enti ke ba udon usneng kentu yang apa dia piu ong to pinle adkar to pin sarai bah ya ke jingim ke joki to pinle adkar to pin sarai bah namar uta unong yele uba setan ku pusing uba kerhu uyat keleng udawat khnang ya uno ru ba un yok ngut teli yole sengabat piru ladangi persyang ban ya penis ya srim dur ya lader kat bagan keperthei yok ngin len ya Jesu yok ngin len bangi nget ya Jesu yok ngin len bangi dei Kristan kalong ke bama ublai u isi u ijli u isaj met ban pej ya kum kita ki briu u yok iya ke danut ke jonga ke jongpi u Petrus ban la umpan lek ka kam hendai u Jesu ula yok iya ke ke badan hap ke danut ke jong Petrus u yok iru kum ju ya ke jim ke jinglong ke jonga ke jongpi ngilong nem ki ba arsap pan syakriya blay ngi IT nem na duk danut bat kemensim ngilong ki banget ki ba kumno ngila dem ban yesya ngila dem ban yaine ha ka jinget ki bangi ngidon uyo i ngimla ban buri na lade na khamat ka jong blay namar kata habangi latip bangi dei ban IT ngi dei ban sarai bha ngi dei ban im kumta ko ki pra banget it baro ngidai ban im kumta kat kum baka kitin ke jong blai ka kwa yang apa de phi bangingin im pada ngimla ban sarai pada ngimla adkara ke jim ke jongi ngi kala kum Petrus ngin sayam kthang ngin sa jau umat ngin sa pai danut bat ngin sa babe kala hak ta kesngi ke bakhat du u Petrus u babe u yam kthang u pai danut namar ba syamla ban sarai bha hak jim ke jongi ulong briu ba shirhem uba khlut khli hendai ha klimat ke ba khadu ba uya kendu ya kijinge ukloi ban len ya ukenrat jong te yo le senga bat phiru padangi persyang ban penyadai dur bat kene ka perthei yo ngin len bangi don ke jinge hau Jesu yo ngin len bangi dai ki Kristan namar usoitan wan man penthame da kum ni da kum ta ya kijim ke jongi padangi persyang ban penit jadi dur bat kene ka perthei usoitan wan bentenju ya kecikim ke jonga ke jongpi ka benta ka baar ka ba upol usneng hak Timothy kalong to sya sitom upol ong hak Timothy kon di Timothy banlong u Kristan u basisya kamdei ka basuk yeme banlong u banget u Kristan unong sarai u basisya kamdei ka basuk yeme ngas ngau thu yalade men syua ngalong unong yala persya ya ki bangai mentang ngamla syu balong kai ke bangai men syua ngamla syu nadu banga pediang ya ukris la kjim ke jonga
kalong ka ba sisya men mat sibun kijing sya kren ben kijing sya penstam ben kijing sya lan thamau kijing sya penyap ru kam dei ka basuk ya me ko Timothy ban long ubangai ku basisya upol usiam dalade umat dalade ya kita kijing long ukren ukentu yang apa dia pi bat ukenturu ya Timothy ka kitin ka jong blai ka ong na ka sti ka ba upol sa Timothy kal nong ka balai kada kot ka bakhat ar ka ong baro ki bamon ban imri blay ha u Jesus Christ kin sya le ben baro ki bamon ban imri blay ha u Jesus Christ kin sya le ben ban long Kristen kalong ka ba adu kata-kata ban im kum banget kalong ka ba adu kata-kata hak ane ka ri ka bangi ngidon ka sarkar India kam sya yang ban yalap ban penkala Kristen ada kalap kan penstom ben kan peniap ya kita kibriu hakiwi pat ki jela ki stit na bar jong kami galia ban sakri ya oblek ki hak ban le tu ban ri kimla ban sakri pat ba namar kata mangi ki badan hang ne ki ba im suk ki ba la ban sakri suk ngila dem ban syak sitom na kamenta ke jong Kris ngila dem ban syak sitom na menta ke jinget ke bangi ngidon compare ki we ki kren ben ngalong bariu blay ngale riu blay ngale hop ngidon kam ban sutu ka jingim ke jingi bat ublay ya ke jingi de ke jingi bat ublay ngidon kam ban sutu ki jing syak kren ben ki wan ki jing syak le ben ki wan compare na benta ke jong Kris ukris Ola syak sibun ki jing na berta ki jongi iwe pui baro. Da ka ba usyak halor jong ka ding pna. Om dai tang ba usyak halor jong ka ding pna han reu. U IT wat ya ka jing im na berta ka jongi iwe pui baro. Ka snam ka jongu ka play. Ka met ka jongu ka jot. Na ka daw ka long na berta ka jonga ba ka jong pi. U IT u syak le ben u syak stom ben. Han rei mangap na pi ngila em ban syak stom ben. Ban syak ya kita ki jing kren ben. Na benta ke jong Kris ngadan iwe iparlok ibaya pulelang hapo sinai bat kumju hapo damo iwan naka kalongjing long siam ke bomdai Kristen kibriu kidai ke babat perking bahaya ke niam Hindu te inai parlok jongi pan iwan ikla ke bamot da ka jinglek yalap ke jong wei ubriu u pastor hagapor ke ba idang kena rit idang don kerta kumba kendai posnem te ke ke baja i ke wei ke bible ba in yok ban pule bat ke wei ke dingkna ka bade kesan ke simbol jong ki banget te haba ila yok ya kata ke bible ila sedang ban pule bat haba ila pule nadu Matius nadu jingpun pau ipediang ya jisu isu tenat ban pule ya kitin ka jong blay ta ka ke baja onda ila dep ban pule ila ban ya kendu ya tau pastor bat haba ila ban ya kendu ya tau pastor la hikai la selok ila pediang ya jisu la pendaptis yi bat ila long iwe de khot jong ka balang bat haba ila long iwe de khot jong ka balang ki bahayi ngasem kitip ki hemen ki para ki kimi ki pa kitip ba ikla ka bamon ba ilong Kristen iki bahayi ngasem kimsuk kidai ki briu ki babat perking ba ya katakan niam jok ki Hindu kidai ki briu babat perking ba te ki kentat ya i ba idai ki bahayi ngasem kata ka jinga dei ki jok i bat i bahayi ngasem ki kentat ki sedang ban lek jengai kimnut ban be persya henry ki sedang ban lek jengai te ha ka bak hadu i dan kita ka jingrai kut bangat terang bangan wat ngkaba ban tip yang kecin ke jong blay ilai banyak kendu ya pastor bat pastor ula pha ya i ban lek haki Bible College bat andai la poi hangta ki bahayi ngasem kim sem la yarap ya i namenta ka by class namenta ka by pocket money ke ji jindon kam ki babun kim sem la yarap hadu menta menne ki bahayi ngasem ki kentat ya i tang nak ka daw ka ba ipdiang ya ujisu imat sibun ke jing kamtam hagapor ke ba ipang istom hagapor ke ba ihap ban lek jinglet
Hagapor ka bayhapan siu by class. Idan sibun kita ka jing perkhat. Isya kren ben na ying nasem. Isya le ben na ki bahing nasem. Om day na ki bahing nasem ki ba khamjai kita ki bahasanda ki ba jan Na ki hemen ki para, na ki kimi ki pa, na ki kur ki jat na ka sinong ka thau. Idan kita ka jing sya kren ben. Tang na ka daw ka ba ipdiang ya ujisu. Hendrai idai briupat iba IT ya ke jingim compare na ki kentai yang ana ying nga IT tang ha ujisu kai ka baja ke jingim ke jong ipan wasau tanat kolong wala imat sibun ke jinge hendrai idon ke jingmen ka jing ker khu ke jong blai ka wan na ke jingim ke jong im syam tip kumno in yo ban siu ke by class ngai tu epi don armut sitemen idon armut sitemen Nadu ke basdang, nadu ke bakut. Kira pensiwi ke baik kelas. Haba kitip na ke benta ke jong itai kena. Kira pensiwi ke baik kelas. Om datang ya ke baik kelas. Ki airu ya ke baik pocket money jing iman lau benai. Kabor ke jong belai. Ka jingker khu ke jong belai. Ka don ha kita ki briu ki basanya hau. Ki briu ki ba IT hau. Isya sitom. Ki jing kren beng. Ki jing syak lek beng. Hapdeng ke jingpang ke bai idon. Idon ru kata ke jingpang ke bajur. Don umau. Don umau. Hang ni. Kalau ke basnosi adu kata, istoman lah kapor. Idon kata ke jing istoman kapor. Ban sumar na bata umau jungi ke jinglut ke babun. Ke jinglut ke babun. Don pat gibriu ke bayar api. Lejera hospital sumar ilak koj. Kabor ka jong belai utip yak tagi briu ki basanya hau. Ten namar kata ngabat phi ngikloi nem ban sya sitom na benta ka jong ukris. Ngikloi nem ban sya sitom na benta ka jong ukris. Banlong ukristan mo basisya kamday ka basuk yang ngabat phi. Kamday ka basuk. Ngiyo i hang neng mo ngisngaw suk banlong kristan. Long kristan le jing seng man sing play ka lakot. Kamday tanggung ta. Ngidon kamban IT ya ke jingim ke jong. Ngidon kamban IT ya ke jingim. Om day tang ban syuwan jing seng. Ngidon kamban IT. Om day tang ban pendap ya ke program. Ngidon kamban lo khot ubasisya. Bay day bangandon ta ke jing day ba ukris. Kumba ukris ula syak sitom na kabenta ke jonga ke jong phi. Mangap no phiru ngidai ban syak sitom na benta ke jong ukris. Compare lagi sak keren ben. Compare lagi sak kentaj ben. Ni sak lebeng, ni sak iben. Daki bahaya ngasem, daki parlo ki prajor. Wat lagi keren kumno ru. Andai habang adon ke jinge debat ukris. Kata kala biang yang apa phi. Kabenta ka bakhadu. Kabang akwa ban pensingah kan kapor. Oh. To pendep ya ka kam ke jong me. Ya ka ba upol ukentu ya uthi muthi ong. To pendep ya ka kam ke jong me. Ya ka e ka ba ublei ula ai hame ba min le. Ka ei ka bau blei ula pha ya me ko Timothy. To tredep ya kata kekam. To tredep ya kata kekam ka bau blei ula pha ya me bantrei. Nga ngala pendep ya kata kajingya pet thong. Ngala ri bha ya ka jingat ke jonga. Ha ka sngi ka bakhadu ngayo ban phong ya kata pensingat jong ka hop, ka pensingat jong ka buram. Mame ka por dang don hame ko Timothy. Mem day uri pat ba medai unong yalam. Kibriu ki pet ya ka jingim ka jinglong ka jong me. To pendap ya ka kam ka ba ublei ula pha ya me banle. To sarai bha ya ka jingim ka jong me. Me don ka nam ka ba bha. Ka ba kibriu ki sotanat ya ka jingim ka jinglong ka jong me. Kibriu ki pet ya me. Kiwei ki la ban tu, kiwei ki la ban klim, kiwei ki la ban thok ban syukor. Henrai mame membit banle ya kata. Medai ban sarai bha ya ka jingim ka jong me. Medai ban long bale adkar. Nga ngala pendep ya kita ngalamat sibun ki jing Upol usneng ukuntu ya Timothy. Upol haba ulek banyalap. Usyak lek ben. Uya kendu ya ka jing patling hapadeng ka duriau. Kibriu ki mut ban penyap no ya Upol ukren ya Timothy. Hadin ka ba ula syakem. Ukwa ban ya kendu ya ne para sakri jong ban ya treh ka kam ka jong belai.
Upol usyakem na kadaw ka ba ulit banyalap. Syaset bendi. Namar ba unay uday usyakri ubabha. Bamentoy jong upol. Ukwa banya kendu ya u. Banya tre ban pendep ya kata kam. Ya ka ba ublay. Ula pha ya u. Ba unle. Ba un pendep. Mangap na phi. Ngila ne man pendep ya kata kam ka ba ublay ula pha ya ngap ya phi. Kai ka kam kata ka jinglong Kristan ka jongi. Kabanging ya ban pendep. Kam day tang kata jinglong Kristan, jinglong dekot apa jong kebalang. Ngidon kam ban pendep ya kata kam. Ngidon kam ban pendep ya kata. Om day tang banga ngawan jing seng kalabiang. Ngidon kam ban pendep ya kata kam ke jinglong Kristan. Kai kita kador jinglong Kristan, kai ka jingmut jong ke jinglong Kristan. Balay ngalong Kristan. Balay nganyai ya ublay. Ngadon kam ban pendep ya kata. Ngadon kam ban pendep. Ublay upha yang apa phi man pendep ya kata. Un keli jing keli ka si ka bakhat du. Ya ka kerteng jing apa phi la tho ka kitab ka jong u. Uyo i ngimla ban buri ngimla ban kan thop. Kat bangi dang im makane ka perthai. Ngila pendep na em ya kata ka kam ka jinglong Kristan ka jong i kum ki bangit. Ngila pendep na em. Kum banga ong meneh. Tada ngimla ban pendep ya ka kam ya ka jinglong Kristan ka jong i. Kabalang kalong kabayap. Namar ka jing klan jong kabalang. Ka jing yap, ka jing im, ka jing telot jong kabalang. Kasyong hangap at hapi. Kasyong hangap at hapi. Ngikwa nem ba kabalang ka jongi kalong kabaklan. Ngikwa nem ba kabalang jongi kalong kabaroy. Kalong kabaim. Ngikwa ba kabalang ka jongi kalong kabanroy, kabaim, kabayeng, kabaklan. Ngidon kam ban pendep ya kata ka kamram ka jinglong Kristan ka jongap ka jongpi. Ngidon kam ban pendep ya kata. Ngidon kam man IT ya ka jingim ka jongi. Hak blay. Para bagay tit baro. Hakum ka ni kapor ka bangingim mata. Kani ka juk ka bangingim mata kadi ka basniw hadu kata-kata. Ka pop kaya stet ka tray ka kiwa kiying jong para bagay ka hadu kiying ka bakantang ka jong blay ro. Hakum ka ni kapor. Ngidon kam ban kli yalade. Ngalong u Kristan u bakumno. Ne ngalong ka Kristan ka bakumno. Ngalong u Kristan ne ka Kristan ka bakumno. Haki bakum kini kisi ki por ki ya ki bangin imata. Ngalaja nem na kasem ke jong kenrat. Balai kalang brod ka ja. Haka kitin ke jong balai kadan ka parsi pang kalang brod belaja. Balai kalang brod ka ja. Namar ka subang plat ban bam yok tau plang halum. Ka kelet ban but ya ki parlok. Lada ngabat pingi ja na kasem ke jong kenrat. Ngila subang plat ban yat bakane ka perthai. Ngila kelet hae ngidon. Ngidon kam ban keli ngadon hae. Ngadai uai. Ngidon kam ban keli yalade. Ngalak ja na em na kasem ke jong kenrat. Kata kalang brod ka belaja na kasem ke jong kenrat. Ka ei ka banja ka jing im ke jong ka. Ka jing yap kal ap lupa. Ka jing ma kal ap lupa. Namar bakam syam la don haka ying ke jong kenrat. Ka subang palat ban bam yung tau plang halum. Ka klet ban but ya kita ki parlok. Ka klet ban but ya kenrat. Ka klet ka don ha eiru. Haka bakhadu. Haba kayo i, no? Kinong syun ki ap saudong ya ka. Namar ka kecin ke jong belay kong. Usoitan ulong kum using bakar hu. Uyat keleng saudong. Ban pek yano ba unyok mo teli. Tengabat pila dang ijak na kasem ke jong kenrat. Ka jingma kala ap lupa ka jing ke jong ap ke jong pi. Ka jingma kala ap lupa. Ngidon kam ban keli yalade. Ngidon kam ban pendep ya kata kaji. Ka kam ke jinglong Kristan ke jongi. Ngade yu ngadon ha ngalak ja em na kasem ke jong kenrat. Hadang ngalak ja na kasem ke jong kenrat. Kadon kam yang abda phi bangin wan pai bangin don hakata kasem ke jong u. Dangi don na kasem ke jong u. Kadon ka jing singan ka jing suk. Namar udai unang ap lang berbabha ke jing im ke jong ap ke jong phi. Ka jing wai sam ke bar pulai kong. Utrai ulong unang ap lang berbabha jong. Wat lang ha ban yat ya ka tem ka saniu ke jing yap. Ngam dei ban septing namar udon rengkat bat ni. Utrai utip hangno banyalam yang abda phi. Utip banyalam sakajaka ke babha jika ke basniu. Amat udai unong ap lang berot babha. Hakajik im ke jong ap ke jong phi. Te kum ki banget. Kai ke bangdon bangkentu ya phi ka ne kapor. Hakabakum ka ne kapor kaya ngalong u Kristan u bakum. Ngala ne ban pendep ya kata gajing ya pethong ke jonga. Ngala ne ban im kum ta u banget kum Kristan ya ka ba ublei ula kwa yang ngabe phi bangin im ngilong. Kadang tagi ni kijing selok ki balangkot hakane kapor. Ublei kur khu ndon rangkat phi ki prabgit baro. Dam ta ka buram ke cu. Amen.